Ïoh mynsiem bad sngew shngaiñ ki paid Kuki ha Manipur na ka daw ka jingshim bynta lang jong ki shipai ha ka miet sngi Thohdieng ba ki pynlong ïa ka jingduwai. Kine ki shipai ki la shim bynta lang da ka jingshitrhem ha katei ka jingduwai ba la pynlong da ki paid kynthei Kuki ha ka sngi Thohdieng. Kine ki shipai ki la wan ban ai ka jingkyrshan lem ïa kitei ki paid Kuki ha katei ka janmiet bad ki long ka jingduwai kaba shitrhem bad kaba seisoh ba ka jingduwai jong ki ruh ka ai ka jingmynsiem ïa kine ki paid Kuki kiba don ha Manipur kiba la mad ïa ka jingsohsat bad ka jingumsnam kaba la neh mynta lai bnai kynthih. Halor ka jingleh jong ki pulit ba ki la leh ïa kaei kaei kaba ym lah ban synshar hok lane ban wanrah ïa ka jingsuk hapoh katei ka Manipur. Na kata ka daw kine ki shipai ki la wan ïasnoh kti lang da kaba ïa duwai lang ban ïa duwai ka jingduwai ha U Blei Trai Kynrad ban wanrah kata ka jingsuk bad ka jingshngaiñ hapoh ka jylla Manipur. Bad kane ka jingwan shim bynta jong kine ki shipai ka la ai mynsiem ïa ki paidbah babun ha kylleng ka pyrthei namar babun ki la ïaid ka rally, ki la buh ka jingduwai bapher bapher na ka bynta ka jingsuk hapoh Manipur. Kumjuh ruh ka jingsuk ha kylleng kylleng namar ka dang mih ki sngi ki jingjia bapher bapher ki la dang mih dang mih. Sngap ïa kane ka jingshim bynta shitrhem jong kine ki shipai bad ki paid Kuki.